Jingpule na kashithi u Paulus buku ki Kristan harom kalandong kabahenriu kadkod khat ar hadu khat pra watsha namar kata ba kapop kan senshar ya kamet banyap chongpi bat bakan pen ko ngu yapi ha ki jingkwa brai jongka wat id yala kidkhot men ha kapom banlong ki atiar jong ka jingbom man Henry do id yalade ha Blei kum ki briu ya ki ba la sei na ka jingyam sha ka jingem bato terwa yala ki med ha Blei kum ki atiar jong ka ho kapop kam dei banle trai khli shu yapi menta ba philong hapo ka jing ai om hapo ka an sanang ta pan hatu nginle pom namar ngim long shu hapo ka an Henry hapo ka jing ai du hai phim te mo balada phi it yalade hanu kum ki brau ko ngu philong kim rau jong uta ya uba phi ko ngu lani ki jong kapom kabayalam sha ka jingyam lani ki jong ka jingko ngu kabayalam sha ka hong Henry ai ngu yau Blei ba maphi ki bala long menchwa kim rau jong kapom phila ko ngu nadu ka do nun ya ki jinghi kai ba phi la yo enda la pillai nga kapom phila killa long ki shakri jong ka hong ka ktien jong utrai kasam shispa arpusaw karkhod iwei hadu pra lemda utrai udon ha kalyang jongi to ki Israel kin roi piang lemda utrai udon ha kalyang jongi menba ki briu ki yang yale jangi kin jinda languit em jangi haba ki lakhi bitar jangi ka jingshlei kan jin dala rongno yangi kalan kan jin dala telep yangi sakido kin jin dala tablin yangi nisngongu yau try ubam shem it yangi ban shakta ha ki pnyat jongki ngilalat san kum ka sim na ka jinriam kinong riam sim ka jinriam kalapra bat ngilalan ka jingyarap jongi ha ka kerteng utrai ubala thau yakap neng ban ka kendo ka gospel kat kum ulukas pukhud gilanong ka bakhat ar ka rekhod lai phukhandai hadu sau phupra to kin mau ya kane lada utrai ying utiplupa ya kapor ba unong tu unwan om ailat ya u ban prung hapo ying la jong tiphiru tolong ki ba lakloi namar ba ukhun ubriu unwan hakapor paphim poi perkhan u petrus ulaom ko kinran mekran yakane kapharshi na kapenta jongi ne mimun na kapenta kibriu paro u kenrat ula juba u eite ushakri ubastan ban bala banshania udai uta ya uba ukenrat it kam ban penya ya ka ying ka sem pat ban ai jin bam ya ki weipat ki shakri la ka benta ha ka por babyam suk uta ushakri ladau kenrat ju haba wan phai lam ba udang le yala ka kamram tashisha nga ong phi ukenrat unthung rangba ya halor kaspa ka hajar jung baro Henry lada uta ushakri ong halade ukenrat jonga undang slem banwan pat unsdang ban sho yala ki para shakri pat shinrang bat kinthei pat yabam yadi bat buan te ukenrat unwan phai ha kasngi ba ushakri khmi lenti yo bat ha ka por ba tem ukenrat bidai kam yo pat pha yo langbat ki bom ko ngu ushakri batep ayu kenrat chu kwa Henry tre bande unsha penshitom da ka jingsampat bajur ushakri pad ubamtep ayu kenrat chu kwa bat ule ka ei ka badawa jingsampat
unsha sempat malu mala, na ubriu, ha uba la ai shibon, pandru shibon, na ubriu, ha uba la ai khambun, sa pandru khambun. Ka gospel jong utrai.